Bami ka jingeki na kaneso bat ka KSU wat la ka sorkar preng kala pentikna baka jela Meghalaya kanlat na ka CAA namar baka Citizenship Amendment Rule arajar arpusau kanum trai kam haki jaka jong kiriulum lani ki tribal areas. Menteri Rangba Ulaong Bomdei bantieng ya itai don jong ki jaka municipal bat ki European Ward ki Bomdei ki jaka utrai muluk Ulaong baha Meghalaya ka CAA kanum kta Ulaong ru ba tang kendai persen ka jing pentikna Henry kalong kendai point kendai persen. We're not understanding what this whole thing is. There is hardly municipal area of 2 to 3 or this entire European ward of 2 square kilometers or 1 square kilometer, whatever it is. It's really not a big impact. The entire rest of the state is exempted from it. So I think we are looking at that one dot which is there and not realizing that the rest of the 99.999% is not included. That's what is important to note. So this one dot is there because of a technical issue. Otherwise, the entire 6 schedule area is exempted from the CAA. Ladang ipai sa jinglong jingman jong nong ba shalong menta ka thamyo molong ka ladai ka wei na kita ki nuksa jong kata ka sisembo ka dei ka jaka ka bala ai sngo ba do sim himamalem na do sispa sang post nam menshwa bat kani kamat kalalong kamat yakaran ka bajot tasam namar ban weng yaki hagdak kamdei shu ka kam ka bala ban le sisi la ne siklemat ladang ikren ya kata ka jingting ne hang ne hanong ba shalong lada la buhai snong hi de ki breu ki banabar kadon kata ka jing siir bat wat mentarung ilai inuksa bo upat ba umdan benut ban saham lane ban wan tuklar hakane ka jaka ka badon hang ne menta bat ki basa hang ne ila ainam ya kane ka jaka ka harijan kolini lane kata ka yeng sa lane ka jaka sa jong ki khon ublei ladang ipen kala ka bathamula kalong ba ka sorkar barabor ka jusha penchat sri bat barabor ka sorkar ka sesha kuman halor ka jingdawa ka jong ki breu hakane ka jaka hakajo kapor kalami ru ka jing bitaru na ki kasi ba ki ong ba ka jingdawa ka jongki ban pha thau ye ya ka sorkar kalong ka bom chong nong rem chu bat kalong sabapalat lem kata ka jingdawa ka North East Students Organization lane neso kala yeng scam treng na kanong remba namar ka asam kampat yo ya ka jing pelat ka bapura na kane ka ak kumta kiwei ki jela ba marjan ru kila pansasha buhai snong lang kumju hadian habut ha North East India hi barok away amdei tang ha Meghalaya ka ba persha ya ka CAA bat ka bajuyai persha barbor ya ki ki baksi ya ka rendang jong kalawai ujat penriu kajingja ka basngausi ha Manipur bahadu kini singi karang don na preng ka thama namata ka hok long trai ka khandau ka siam ka Arunachal Pradesh ka bamat la ka jing ka jing ya tungkho bat ka China ka jing ya kne opor usam bat ka India kumban sugro khandiat UMLA ka BJP na Nagaland uba khampau ba ha kiransan social media ba kamjen imna along habayo ya ka jingkali na anchor ka North East Live habau kali balai ki tribal ki donbet ya ka jingting kanja ayu tharai ya phi ne ya ka hok long tharai jong phi lada buhai snong makana da unong wei uni UMLA la jubab da ka bau ong apshwa mdei bangi tieng hanrei aila chwa bangiru ngina he pat paramangi. Our people are pristine and still need some time. Dada still needs some time. Otherwise, we may land up like Assam of before. Please don't mind. There has been so much of influx. We are afraid, Dada. Kajella Meghalaya kajongi kadang yo ban kunjo san pos nam dang hakini kindiat nam baladep. Hanrei don sibon ba kijing ki bakta palat ya kasong sok chong chengan uret pa ukasi haka jela Meghalaya kabalong tang si sembo lada nujor bat kamap India lada mata la buhai snong no ha khandai lat kabam de shu kata ka tribal area te kan long kum no pan bat lada pipet menta ru lada piwan yo wan hat hang ne khandai lat han ne ha police bazar ban yo khasi ret pa jongi pinang yo I kambon cha ya kadur kmat jong ki breo ki banabar
Himla ban len baka Meghalaya kade ke jela ka ban pat kot bor ban Sakri lane ban Kersan ya laderu nadu ki bam ki di nadu ketar katar ka bebon hi kade ka bawan na sabar jela lane imported ho ni don kam man penhe ya ka jat menreu ka bapor kadang ya bat ka jingwan ker flap jong ubreu ban bar jela ru kam dade kata ka jing sneu na ka banta ka jela namar u try muluk ru uyo jing mento ha ki babon kiliang la kade ka pule ka puthi la kade ka jing yo kam na ki company ki baper ki bawan ban seng hang ne hanong ba jongi bat ka jing mentoi kalong haki babon kiliang hanrei kata ka bam kadi ka bangi yo na bar jela ngisiu ya ka bainong ka bakumno hato kade kata ka dot ka ngam hato kade kata jing syak telap no bat syak tap no ya ka jat benreu ka jing ekran si kadang ya hadu gini si wat om tang na kaliang jong kiseng bahalang ke bayaki Henry wat kiseng san perthairu kilami sakmat ban persya ya kan ya rai jong sorkar preng ban pentrai kam ya kasi ha ka jing sungau ko jong pi ka jing sungau thu ko jong pi trai da kumno kasi kan kata yangi upat kasi hang ne Meghalaya pila ban pen sungau ya ki jing tip ki jong pi ha ki comment section kade me ban kiat kharmandai na bata UFO Front Media